To ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por shisien, don ha kane ka jaka ban pynsngew ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Blei un kyrkhu, Blei un ai bor ïa phi ha kane ka por, ki paralok, ki longkmie, ki longpa, ki samla bad ki hep ki barit. Nga pdiang ïa phi ha kane ka program jong ka ktien ka jong U Blei, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba na Nasareth. Trai un kyrkhu ïa phi, Trai un pynkhiah ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, ïa ka met ïa ka mynsiem ka jong phi. Khublei shibun ïa ka jingïai peit, ka jingïai sngap jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, Blei un ïoh ban ai bor ïa phi, ba phi nang sngewthuh, ba phi nang san ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Nga don ka khubor ha kane ka por kaba donkam palat ba phin sngap, ba phin shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ka long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Bad lehse ka dei ka sien kaba nyngkong ba phi sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Ka khubor kaba ngan ai ïa phi ha kane ka por ka long, la ka dei ne em, la ka long pop ne em, lada ngi draw dur, lada ngi draw tattoo ïa ka met. Kata ka dei ka khubor nga kwah ban ai ïa phi ha kane ka por. La ka dei ne em, lane ka long pop ne em, lada ngi draw dur ïa ka met, lane ngi draw dur tattoo. Kata ka dei ka khubor na ka ktien jong U Blei. To ngin leit ban shahshkor ban ïa sngap ha kane ka por, ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por. Kane ka dei kaba donkam palat, kiba bun ki briew kiba jukylli, kiba bun ki briew kiba kwah ban tip ïa kane ka jingshisha, bad ngan pynshai ïa phi da ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, la ka long pop ne kam long pop, la ka bha ne kam bha. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka kren ïa ngi na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3, to ngan pule ïa phi. Lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27, mut ban ong Genesis. Naba sdang duh jong ka Baibl ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27 kaba ong kumne. Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi. Ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u, shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Naduh ba dang sdang, naduh dang dei tang ka lynnong kaba nyngkong, ka dei ka dkhot kaba 27 kaba U Blei u ïathuh bad u ong kumne. Hadien kaba u la dep thaw, dep pynlong ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ki dieng ki siej, ïa ki mrad ki mreng, ïa kiei kiei ki jingdon kaba ngi ïohi ki khmat jong ngi. Hadien ba u la dep thaw lut ïa kine kiei kiei, U Blei u ong kumne. U la thaw ïa u briew, ka mut ïa phi, shynrang bad kynthei ha ka dur ka jong U Blei. Ai kren nga ïa ong kumba na ka por sha ka por. Katu ka dur jong phi kaba phi don mynta ka dei ka dur kaba U Blei u la thaw ïa phi. Bad ba phi long ka dur ka jong U Blei. Ka khlem dei ka dur ksuid, ka khlem dei ka dur bula, ka khlem dei ka dur mrad, ka dur mreng, hynrei ka dei ka dur ka jong U Blei. Ka dur ka jong phi ka dei ka dur ka jong U Blei. Ngan sdang nangne. Dei na kane ka daw nga la kylli jingkylli mynne ïa phi naduh ba sdang. La ka long pop ne em lada ngi draw dur tattoo ha ka met? Ngi draw ki dur bula, ki dur ksuid, ki dur syntiew, ki dur lum, ki dur wah, ki dur babun jait, ki dur ki jong ki mrad ki mreng, jong ki sim ha ka met ka jong u briew. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka sngi kaba nyngkong u la thaw ïa ka bneng, kumta ter ter u la thaw ïa ki dieng, ïa ki siej, ïa ki sim, ïa ki mrad ki mreng baroh khoit, ha la ha la ka jong, ha la ha long ka jong ka jait. Kata ka dei ka jingbuh beit ka jong u briew. Bad khatduh khatwai U Blei u thaw ïa u briew. Ïa kine kiei kiei baroh u shu ong bad u shu pynlong. Hynrei ïa phi u la thaw da ka kti ka jong U Blei. Bad u la thaw ïa phi ruh ha ka dur ka jong U Blei. U la thaw ïa phi ka dur ka jong U Blei. Ha kata ka jingkhuid, ki kti ki kjat, ka met ka phad, ka dur ka phad jong phi. La phi long uba kumno kumno, kaba kumno kumno ruh, phi dei ka dur ka jong U Blei. Te U Blei u khlem thaw syntiew ïa ka met jong phi. U Blei u khlem thaw dur dohkha ïa phi. U Blei u khlem thaw dur bula ïa ka met ka jong phi. Hynrei u thaw ïa phi khuid kumba phi long, kumba phi mih na ka kpoh ka kmie, kumta phi long. Te ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga la kylli ïa phi mynne, la ka dei ne em ba ngin draw dur? Ka Baibl ka hikai ïa ngi, ym dei. Ym dei ba phin draw dur. Nga kwah phin ïa shah phin peit. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. U Paul u kren sha ka shithi kaba nyngkong sha u Timothi, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 6, ka ong kumne: Ka jinglong riewblei bad ka jingsngewhun ka don ka nong kaba khraw. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long, to sngewhun ïa kaei kaba U Blei u la thaw ïa phi. Katu ka dur kaba phi don mynta ka dei ka dur kaba U Blei u ai ïa phi. Wat nym thaw tam, wat nym draw tam, wat nym leh stad. Namar ïoh lada phi ïap U Blei un ym ithuh shuh ïa phi. Namar u phah ïa phi kata ka dur. Ba phim don dur don dak ei ha ka met, ïoh ha ka por kaba phi ïap phi don dur, U Blei un ym ithuh shuh ïa phi. Te ka daw to sngewhun. Lada phi lieh ruh sngewhun seh ba U Blei u la ai ïa phi. Lada phi ïong ruh sngewhun seh. Ym dei ban leh tam. Tang ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai shuh shuh. Wat nym draw dur. Ka Baibl ka kren shai hangne, U Blei u kren ïa u Moses. Tang ngin leit ban ïa phai na ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 28. Leviticus 19. Ka dkhot kaba 28 kaba ong kumne. Peit kane ka ktien jong U Blei ka kren shai ïa kiba draw dur lane kiba thaw dur ïa lade, ka ong kumne kane ka ktien jong U Blei. Phin ym pynmong ïa la ka doh namar uba ïap, lymne shon dak kumno kumno ruh halor jong phi. Nga long U Trai keiñ. Peit ngan ong ïa phi da jingtip, ong kumne. Lymne shon dak kumno kumno ruh halor jong phi. Nga long U Trai keiñ. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. U Blei u ong kumne ïa kine ki khun Israel ha ka por ba ki la mih na ka ri Egypt. U Blei u bthah ïa u Moses ban ong ïa ki khun Israel ba ki dei ban pynmong ïa ka doh, lane ban thoh dur, lane ban shon dur ei ei ruh em. Namar nga long U Blei keiñ. Te ka daw, u briew lane ka briew kaba thoh dur, kaba thoh dak, kaba shon dur ïa ka met, ka dei ka pop. Namar phi la leh tam ïa kaei kaba U Blei u la buh ïa phi. U Blei u kren ïa kane. Wat nym shon dur lane wat nym thoh dur hangno hangno ruh ha ka met ka jong phi. Namar ka long ka pop. U Blei un ym shym sngewbha, namar u ong, namar nga long U Trai. Kata ka ktien kaba ong, namar nga long U Trai, ka mut namar ba ngan bishar. U Blei un bishar ïa kiba thoh dur. U Blei un bishar ïa kiba draw dur. Hooid, ïoh lehse phi sngap mynta, phi la draw dur, phi la thoh dur ïa ka met ka jong phi. Ha ka por kaba kumno phi la thoh dur bad phi la draw dur. Ong ïa phi, U Blei un ym kyntait ïa phi da phi wan phai da ka jingkylla kaba mut. Da katba phi nang peit ïa kane ka program, katba phi nang peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phi la draw dur, lada phi la thaw dur ka dur tattoo ha ka met ka jong phi, kaba kum kano kano ka dur, U Blei un bishar. Phi tip ïa ka jingshah na ka ktien ka jong U Blei kaba u Apostol Paul u kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ka Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, to ngan pule ïa phi, ka ong kumne kane ka ktien ka jong U Trai. La ka Baibl ka shah ne em ban draw dur, ban thaw dur? Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot. Namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi keiñ. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. U Paul ruh u kren ïa kine ki nong Korinth, kine ki nong Korinth ruh ki long ki leh kulmar bha. Kiba leh kulmar bha ïa ka jingim, ka rukom phong, ka rukom kup, rukom sem, ka rukom leh ka im, ka lifestyle ka jong ki, ki long kulmar bha. Dei na kane ka daw u Paul u hikai ïa kine ki nong Korinth. Phi, phi long ka ïing shong ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ka dur ka jong phi kaba phi don mynta ruh ka dei ka dur ka jong U Blei. Bad u ong hangne ba lada uno uno lane kano kano ka pynjot, ka mut draw dur, shon dur ïa ka met, ka ktien jong U Blei shai kdar ka ong hangne, U Blei un sa pynjot. Un sa pynjot. Namar ba phi, phi long ka ïing shong ka jong U Blei. Blei u phah ïa phi lyngkhuid ha kane ka pyrthei. Phi long lyngkhuid bad phi long janai, ka dur ka dar jong phi ka long kaba bhabriew. Te lada phi leh kumta, lada phi shon dur, lada phi draw dur ïa ka met ka phad ka jong phi, ka dei ka pop. Don bun ki briew ha kum kine ki sngi, bun bah ki briew ki ïa copy. Ïohi ba uwei u leh kumta, ngi ruh ngi leh kumta. Ïohi ba kiwei ki leh kumta, ngi ruh ngi leh kumta. U Blei un bishar. Wat nym pynsyriem ryngkat ïalade bad ki nongmane blei thaw, ko ki khun ki jong U Blei. Ki nongmane blei thaw ki shon dur, ki draw dur ha ka met jong ki, ki Khristan hana. Ïa copy lang, ïa bud lang, ka Baibl ka kren shai. U Paul u kren sha ki nong Rom lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. To wat pynsyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei. Phi dei ki khun ka jong U Blei ba la thaw ïa phi da U Blei ha ka dur ka jong U Blei. Mane ïa U Blei ha ka jingkhuid. Ym dei ban draw dur diengphna ba phi ïeit palat ïa U Jisu, hana draw dur diengphna hangne da kaba shon dur. Kata ka dei ka pop. Hana draw dur ha ka ryndang, "Oh, I love you, Jesus," hana. Kata ka dei ka pop. Phi lah ban draw dur diengphna hangne, kata ka dei ka pop. Namar ka Baibl kam shah ba phin draw dur. U Blei u kwah ba phin draw ïa U Jisu dei tang ha kawei ka jaka, kata ka long ha ka dohnud. Tang kawei ka jaka, tam nangta ym don. Draw ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi. Thoh man ka sngi ruh ym lei lei. Thoh beit ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong phi man ka por ym lei lei. Wat nym leh tam, namar ka Baibl ka ong ka dei ka pop. Wat nym ïa pynsyriem ryngkat ïalade. Leh utei u nongmane blei thaw uba draw dur da kumne da kumtai, u nongkñia, u nongleh ksuid. Ki khun jong U Blei hana ki ïa copy, nga ong ïa phi. Wat nym leh, namar ka dei ka pop. Wat nym ïa copy, wat nym ïa compromise bad ka pyrthei. Shakri ïa U Blei ha ka jingkhuid. Ka Baibl ka kren shai ba ka ong kumne, u Petros, ha ka shithi kaba nyngkong jong u Petros, ka lynnong ruh kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15 bad kaba 16, ka ong kumne. To long ma phi kiba khuid, namar uta uba khot ïa phi u long uba khuid. Ngim dei ban pynjakhlia. Don kiba ong, "Oh, ka mynsiem ka khuid, ngi leh tang nabar." Ka shong haei te ka mynsiem? Ka mynsiem ka shong ha ka met ka jong phi te. Te ka daw U Blei un bishar. Wat nym pynïasyriem, wat nym ïa bud lang. Sa kawei ka ktien nga ong ïa phi. Ïoh lehse mynta phim pat kylla, phi im bad ka pyrthei, phi im phim tip ïa U Blei, phi ong enjoy jong ngi katba nang im, oh, enjoy. Nga leh katba mon, ngam sngap ïano ïano, oh, leh thoh dur diengphna khongpong ruh, oh, leh kumta kumta ruh, ym donkam Blei, thoh dur ksuid, dur, ka dur ñianglar tham, ka dur ei ha ka met ka jong phi, draw sngewkhaiñ, oh, da ba ksah leh, draw hangne ka ba heh bha, sa ïaid pyni khnang. Nga ong ïa phi, kito ki dei tang ki briew jong ka dujok. Phi lah ban pyni ha ka khyndew. Hynrei nga ong ïa phi, ba ïeit jong U Blei, don tang ar tylli ki jaka, ka bneng bad ka dujok. Phi lah ban leh sarong ha ka khyndew. Nga ong ïa phi, lada ha kato ka por kaba phi dang draw dur, phim pat kylla ka mut, phi sngew ba phim ïap shuh. Lada ha kato ka por ka jia ka jingïap, haei phin leit? Namar u briew un kylla ba mut shuwa ban ïap. Ym dei hadien ba la ïap sa kylla ba mut, don ba ïa duwai ïa phi. Bad ym sngewthuh bakla ïa kata, phin ym poi jaka haei haei ruh em. Ha ka por ba phi ïap kumno kumta hi. Katkum ki jingleh jong phi kaba ïoh un bishar ïa phi. Dei na kane ka daw, lada ha ka por kaba phi pat kylla kaba mut phi leh ïa kine kiei kiei baroh, ka jingbabe phim lah lait hadien. Ba bun ki briew kiba la draw dur, to kiba wan sha ngi kiba phah duwai, "Pastor, nang lah sih, U Blei dang don jingmap sih em. Ma nga la leh kumta mynshuwa, nga ñiew kaba ngam lei lei, ngam donkam ïano ïano." Hynrei hadien kaba phi la sngewthuh, phi la kyndit briew, phi la rangbah, phi la san, phin da ïohi kane ka met ka jong phi, phi leh kumno? Ban ot ruh yn ot kumno baroh shimet, phi la pruid dak ïa ka met ka jong phi. Ba lada phin ïap ha kane ka por, U Blei un ym ithuh ïa phi. Ka jingbabe ka ap ïa phi. Da ka daw wat nym leh, wat nym ïa copy. Ban lait na ka jingbabe, husiar ïa lade. Wat nym copy ki nongmane blei thaw. Da phi ïeit palat ïa u Jisu, ba kwah deng ïa ka diengphna jong U Trai, wat nym deng da ki kynjri, wat nym deng nano nano, deng ha ka dohnud ka jong phi. Thoh ha ka dohnud jong phi. Kata ka jingkyrkhu ïa phi. Ki kynthei, samla, shynrang bad kynthei. U Blei u la thaw ïa phi shynrang bad kynthei ha ka dur ka jong U Blei. Te ka dur jong phi ka dei ka dur ka jong U Blei. Te ka daw wat nym leh tam ïa kane, namar ba U Blei un bishar. U Blei un bishar ïa kane. Ko kiba ïeit jong U Blei, ïoh lehse don na pdeng jong phi mynta. Phi peit ïa kane ka program, phi kyndit. Phi ong ngan leh kumno, haba nga la dep draw. Ka met jong nga don ta ka tattoo, suda don ta ka dur ksuid, suda don ta kane ta kane. Phi leh kumno, nga ong ïa phi. Phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut. Ïam sha U Blei da ka jingkylla ba mut, U Blei un pdiang ïa phi. Namar ba phi leh ha ka por ban pat tip, U Blei un map ei ïa phi, ka shong katkum ka jingai ei ka jong U Blei. Lada mynta phi la ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, phi leh hadien ba phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, lada ym don jingmap. Mynshuwa lehse phi leh ha ka por ba phim pat kylla, ka mut phim pat tip ïa kata. Phi la wan phai noh sha U Blei mynta, wat nym pynslem. Da ka jingkylla kaba mut, da ka jingpanmap ïa kaei kaba phi la ot, phi la leh tam ïa ka met kaba U Blei u la ai ïa phi. Phai noh sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, U Blei un map ïa phi. U Blei un sait da ka snam ka jong U Blei, da ka jingai ei Blei phin ïoh map ei. Lym kumta nga ong ïa phi, un ym don jaka paralok ba ïeit. Kumno phi long, uei phi long, khun jong no phi long, kam pher. Ka duty ka jong uta uba bym kylla ba mut, uba don ka dur, uba leh tam, uba leh pong ïa ka met kaba U Blei u la ai. Ka jaka jong u ka dei ka pung ka ding. Ban lait na ka pung ka ding, kiba ïeit ka jong U Blei, kylla ka mut, phai sha U Blei. Ïam ha khmat ka jong U Blei, ïasuk na bad U Blei. Ki don bun ki paralok ki jong ngi kiba la mynshuwa bym pat kylla kaba mut, ki la ot, ki la draw dur ïa ka kti, ka met, ka kti, ka met ka jong ki. Ki kwah eh ba kin kylla ka mut, ki kwah eh ban pynkhuid, kim lah. Teng teng barabor nga don uta uwei u paralok. Mynshuwa u long u hero. U leh katba mon. Hana, o, leh aïu, leh aïu, leh aïu, hynrei mynta, man ka sngi, ha ka por kaba u sum, u law ïa ka sopti, u ïohi kata ka tattoo, u ïam bad u sngewsih ha khmat jong U Blei. Man ka por bad haduh mynta ruh u ïathuh, ong, Pastor, nga te ngam lah shuh tip U Blei u dang map, te ngam pat ïohsngew la U Blei u la map ne um pat map ïa nga. Lada nga ïohi kane ka dur thap bawa ha kane ka kti kane, Spider-Man ha kane ka kti, nga sngewpang ka mynsiem, nga sngew kumba nga dei uwei u dkhot jong u Soitan. Nga ju ong ïa u, lada phi la kylla kaba mut, lada phi la phai shisha ha U Blei, U Blei u la map ïa phi namar phi leh ïa ka bym tip. Lada phi dang leh tam mynta, un ym don jingmap. Un ym don jingmap. Ko ki khun ka jong U Blei, wat nym leh tam. To sngewhun ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa phi. Wat nym ïa copy. Wat nym leh sarong. Namar ïa uba leh sarong ka jingbabe ym lah lait. Ka jingbabe ym lah lait. Don kiba ong, o ka jingim, o ka jingïap, tang shisien. Nga ong ïa phi ko ba ïeit jong U Blei, wat nym kren shngaiñ ïa lade. Wat nym kren shngaiñ ïa lade. Ynda phi ïap ha ka por kaba phim pat kylla kaba mut, ka jaka jong phi ka dei ka pung ka ding, ka jinglynñiar bymjukut, bymjukut, bymjukut. No rest. Miet bad sngi, sngi bad miet, phin ïam, phin lynñiar. Ha ki ñiangrathem, ha ki bseiñ kiba shyrkhei kin pyntriem, kin pynsmit ha ka ding kaba ing ïa ka met ka jong phi. Bad phin ym ïap shuh. Phi lah ban ïap ha ka doh. Hynrei ka jingïap kaba ar ka long ha ka pung ka ding. Te ka daw wat nym kren shngaiñ ïa ka jingim. Kylla kaba mut, phai sha U Blei. Ko kiba ïeit jong U Blei, ïathuh lang sha kiwei ba phi sngew ïa ka ktien jong U Blei. Pynphriang lang ïa ka khubor sha kiwei. Kito ki bym pat ngat ha kane ka apot, ba kin lait na kata. Ba kin lait. Bad ma phi ba phi la ngat na kane ka apot, ko ki khun jong U Blei, kylla, phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, ïakynduh ïa ki briew jong U Blei kiba phi don hajan jong phi hangno hangno. Leit, kin ïa duwai, kin ïa pynïasuk ïa phi sha U Blei. Kin ïa duwai lang na bynta jong phi. Bad phin ïoh ïa ka jingmap ei kaba na U Trai. Ban lait na ka jingbabe. Wat nym shon dur, wat nym draw dur ïa ka met jong phi. Namar nga long U Trai, ong U Blei. Ka mut U Trai un bishar. Ko ki khun jong U Blei, haei ba phi don mynta? Ha kane ka por kaba ngi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, phi sngewtriem, phi sngewshyrkhei. Nga ong ïa phi, lada phi la dep leh, nga ong sa shisien ngan repeat. Lada phi la dep shon dur, dep ot dur ïa ka met ka jong phi, ka long ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Phai noh kylla kaba mut kloi kloi. Wat nym buh haduh lashai. Mynta hi katba nang kren ïa ka ktien jong U Blei, to ngan duwai ïa phi. Ha kane ka por, da phi la leh kumta, U Blei un pynkhiah. Phai noh sha U Blei da ka jingkylla ba mut. Bad ïa phi ki bym pat leh ïa kane ruh, ïathuh lang sha kiwei. Bad wat nym leh khnang ba phin lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Sa shisien ngan ong ïa phi, kito ki bym pat leh, ba phi la ïohsngew bad phi la tip mynta, lada phi dang leh nangne shakhmat, ka dang don jaka. Hynrei kito kiba la leh, namar ba kim tip ei ei ruh em mynshuwa ba ki leh, ki sarong, ki shu bud briew da kumne kumtai. Hynrei ki la sngewthuh, ki phai noh sha ka jingkylla ba mut. Kata ka shong ka jingmap ei ka jong U Blei. Blei kyrkhu ïa phi kane ka por. To ngan duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Hangno kaba phi don, phi peit, phi sngap ïa kane ka program, U Blei un pynim, U Blei un pynkhiah, U Blei un thaw thma ïa phi. Un sait da ka snam ka jong U Trai, un pynkhuid phar ïa phi, un thaw thma ïa ka jingim jong phi. Ka jingim kaba sarong, kaba jaboh, kaba jabah jong phi, kan da duh, kan da dam noh khoit ha ka kyrteng U Jisu. To ngan duwai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan ha khmat jong me Trai kane ka por. Nga pynsngew ïa kane ka ktien jong me ko Trai. Ym ba nga pynrem ïano ïano Trai. Ym ba nga pynksan ïano ïano ko Trai. Hynrei nga ïathuh da ka dohnud jong ka jingïeit, da ka jingsngewkhia, A Blei. Namar ba me long U Blei ba me mon kawei ka mynsiem. Kan jok noh, me mon kawei ka mynsiem kan leit sha ka dujok ding. Me kwah ba baroh ka mynsiem kan ïoh ïa ka jingpynim, ïa ka jingkylla kaba mut, A Blei. Ki khun jong me ko Trai, haei kaba ki don mynta, A Blei. Kine kiba la droh dur ha ka met jong ki, kano kano ka dur kaba ki don ha ka met, ka la long ka jingijli ha khmat ka jong me ko Pa. A Blei, ha kane ka por ki wan phai sha me da ka jingkylla kaba mut, nga duwai. Sngewsynei ïa ki, A Blei jong nga. Sngewsynei ïa ki bad pdiang, sngewsynei ïa ki bad map ïa ki, Jisu ba ïeit jong nga Trai. Sait noh ïa ki da ka snam ka jong me Jisu ba kordor. Pynkhuid ïa ki da ka jingmong baroh. Pynkhuid ïa ki da ka pop jong ki baroh. Pynksan noh da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Pdiang ïa ki, ki wan sha me da ka jingkylla kaba mut, A Blei jong nga Trai. Namar ki leh kaei kaei ka baroh kaba kim tip, ba kim sngewthuh, ba kim shemphang, A Blei jong nga Trai. Ko Pa ba ïeit, bad kine baroh ki bym pat leh, A Blei, ki bym pat sngewthuh ruh, A Blei, ba naduh kane ka sngi pynlah ïa ki ba kin sngewthuh, ba kin kiar ïa kane ka pop jong ka jingijli, A Blei jong nga Trai. Trai, namar ba ka met jong ki ko Trai ka dei ka ïingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Me ong lada uno uno u pynjot ïa ka, ba me men sa pynjot noh ïa uta. Ko Pa ba ïeit jong nga Trai, to map ïa ki, A Blei jong nga Trai. Ri ïa ki, A Blei jong nga Trai. Pynlong ba kin sngewhun ïa kaei kaba me la ai, ïa kane ka dur ka dar kaba me la ai ko Trai ïa ki, A Blei. Pa bakhuid, nga da duwai noh ko Trai ïa ki kane ka por. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga pyllait lut ïa ka met, ïa ka mynsiem jong ki. Kyrteng U Jisu Khrist nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu, U Blei un ïoh ban ai bor ïa phi ki khun jong U Blei hangno ba phi don. Phai sha U Blei da ka jingkylla ka mut. Ïoh lehse phim pat sngewthuh haduh katno ka treikam kane. Nga kren lyngkot hangne, ki don shibun ki bynta na ka ktien jong U Blei ngan pyni, ngam lah ban pyni, shen pyni ïa phi. Lada phi donkam ban ïoh ïa ka jingsyllok bad ïa ka jingduwai, phin long laitluid. Sa phone ban ïoh ïa ka jingduwai ne ka jingsyllok. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat. Khublei shibun. Amen.